Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA ba marwei jong ka Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement, u Bah Adelbert Nongrum, u la pynpaw ba u long uba kloi ban ïasuk, ban ïamap bad ban ïaklet noh ïa ki jingjia kiba la dep, kumba u Bah Pyndap Bor Thiaw Saibon, ba u long uba kloi ban ïatreilang na ka bynta ban pynkhlaiñ biang ïa kane ka party ban pynkhreh pat ïa ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ kaban sa long ha u snem 2023. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Adelbert Nongrum u la phah ruh ïa u kyrwoh sha u Bah Pyndap ba u long uba kloi wat ban hiar noh na ka shuki kum u president jong ka kynhun kaba u la ïalam mynta, lada ka jingïakynduh ha ka ophis treikam kaba don ha Jaiaw Lansona Lane ha ka 17 tarik u bnai Jylliew 2022 ka long kaba seisoh. Te ha kane ka sngi ngi la ïoh ban ïashong ïa phi u jingmut bad kine ki para nongïalam. Te halor ka kot khubor kaba mih mynne ka sngi na ka liang jong i Bah Pyndap Bor Saibon, iba la pynpaw ba i long iba kloi na ka bynta ban ïasuk lada ngi don da ka jingsuk jingmut ba kumno ngin pynkhlaiñ ïa ka KHNAM. Kane dei ka jingthrang, ka jingsliang, ka jingangnud ka jong ngi kum ki para nongïalam naduh ka sngi kaba sdang kaba la kha ïa ka KHNAM, la kha ïa ka na ka bynta ki ban sa kha. Dei halor tang nongrim, hapdeng ka jingeh, hapdeng ka jingpynshoi, hapdeng ka jingtynjuh, ngi skhem beit triang. Te ka daw pat kaba la pynlong ïa kine ki jinglong jingman, nga sngewkmen ha kawei ka liang. Nga ai khublei ïa i Bah Pyndap Saibon ba la pynpaw lyngba kot khubor mynnin ba ka daw ka dei na ka daw jong ka MDC. Nga kwah pynpaw khyndiat halor kane ka daw jong jinglong jingman ha kaba dei ka MDC kaba la dep ha u 2019. Te ka daw ka long ka mih ka dei namar ka MDC ticket kaba dei hangne hapoh Jaiaw, Mawprem, kaba combine lang bad ka Mawkhar Pynthor. Te hangne ki artylli ki constituency ngi la ïakren haba shit haba shai. Ha kito ki por ngi ong ba ïeh noh sih ïa kine ki artylli constituency. Ma nga kum MLA, kum MDC, ryngkat bad ki unit, ngin ïa pyrkhat kaba bha na ba bha tam, ïeh nai pynkthah khlieh ïa ka CEC, ngin leh ma ngi kaba bha na ba bha tam, khnang ba ngin ym duh noh ïa kane ka seat kaba dei jong ka KHNAM. Te ki mih ki krum kram hadien ba ngi la dep ban buh ïa ka election, la don ruh ka election committee, election committee kaba la thung kyrpang da ka CEC, bad ki la don lang ryngkat ma ki ruh ha kane ka sngi kaban jied ban phah ïa ki kyrtong MDC. Te halor ka jingdon jong ki bad kiba dei ki observer jong ka por. Te hynrei la rai, bad ka rai ba mih ha kane ka sngi ka long da khongpong pat da ka la poi shapoh CEC. Te dei kine ki daw kiba pynlong ban don ka krum kram ha ka KHNAM. Nga sngewkmen ba na ka liang i Bah Pyndap Saibon, iba ngi la don lang ryngkat shisien ka sngi shisien ka por kum ki para dkhot jong ka seng KSU, ngi la long ki para nongïalam, ngi la long kum shipara bad kum ki para rangbah, ngi la ïatrei ïa ka kam, ngi la kit ïa ba ïa ka lyngkor ban shakri jaitbynriew lyngba KSU, lyngba ka KHNAM. Te ngi sngewsih kthang pat ba mih kine ki jingjia kiba wanrah haduh une u pud uba ka don tang ka jingduh nong suda. Naduh ka por ba kha ïa ka KHNAM, la khliap ïa ka KHNAM hadien 10 snem. Te ba ngi la pyrshang ban pynneh, nga kwah ba u paidbah jong ka constituency kiba la jied ïa nga da ka jingïeit bad ka jingshaniah ba kin ym sngewthuh bakla. Ngam ju thrang bor, ngam ju rhah ban long nongïalam. Hynrei ka dei tang namar ka situation hadien ba ka wan kata ka jingjia hapoh ka jinglong jingman hapoh ka jingrai jong ka MDC ha kito ki por. Nga hap ban sngap ban ïadon ryngkat bad ki para nongïalam hapoh ka 17 North Shillong constituency, jong ka Jaiaw Mawprem constituency, ngan ym lah ban bypass na ki. Khamtam ki la pynjop bad khamtam eh u paidbah uba la ai ka jingjop da ka jingkhmih lynti bad ka jingkyrmen. Te dei halor tang nongrim, nga hap poi u pud uba ngan shong ruh jia, ngan ïeng ruh tyngkhuh. La ngan mih ruh kin sa ong ba to la jop na ka MLA, u la mih noh. Lada nga shong ruh ngan hap ban be a part of every wrong decision making. Te halor tang nongrim, ngam kwah ban shah sokong na kawei ka jingthmu. Ngi lum ki para nongïalam, ngi leit shapoh Delhi kumba ngi ïaid ïa ka procedure ka election. ngi pyndep ïa kata ka process jong ka election ban pynbiang 100 ngut ki briew ban register ïa ka KHNAM. Ngi dang pyrkhat ba kan mih ka KHNAM A lane KHNAM B. Te ngi pyrkhat ba ka long da kane ka lynti, ka don dispute haduh mynta ba ka dang sahteng ruh hapoh ka court. Te hynrei ha kane ka khyllipmat nga sngewkmen ba ngan ïohi pat khubor na ka liang Bah Pyndap, nga ruh nga long ba kloi. Ki para dkhot ki jong ngi ruh ki long ba kloi ba ngi la ïakren ba ki la ai jingmut ïa nga kan bha ba ngi ïeh noh, yn leh ïa kita ka post president. Ka party ngi lah ban pynkha, ngi lah ban pynïap, hynrei ka jaitbynriew shisien ba ka la ïap, ka la ïap. Te namar ka jaitbynriew nga kren da kaba shai ba ngan shim kane ka sienjam ka jong nga ba ngan step down kum u president uba la ithuh lyngba ka ECI. Ngan pynkynmaw ha ka sngi 25 tarik u bnai ba lai, 2022, mynta u snem, nga la ïakynduh bad Bah Pyndap, bad Bah Thomas, bad Bah Mai Passah, bad i Bah Wankhar. Ngi la ïashong, ngi la ïapyrkhat. Te ka la mih ruh ka jingai jingmut na i Bah Pyndap ba Bah Adelbert, Bah Rit, lada phi kwah ka jingsuk, step down noh na ka presidentship post. Nga compare, nga kloi ban pdiang Bah Pyndap Saibon. Nga leh ïa une ka post. Lada ngi don ka jingmut kaba khuid, lada ngim pat don kano kano ka jingïabit thied lane ka jingïaleit sha kadiang sha kamon, mano mano nga kren, ïa ngin ïaid lang shakhmat, ïa ngin pynbeit ïa kane ka lynti. Namar ba kumba ka long mynta ngi sngew sarong ba dei tang ka KHNAM kaba dei ka party trai ri. Ki don ki party riewlum, ki don ki party national, national party. Hynrei ngi, ngi sngew sarong ba ka dei ka party trai ri. Ka mut ba party trai ri ka mut ngin peit khlem compromise, khlem shah sokong ha ka daw jong ka shuki, kum nga lah ban ong da ka ktien phareng, for the reason of the chair or share. Ngin ym lah ban compromise ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te dei halor kata ka nongrim nga la shim ïa kane ka sienjam bad nga kyntu Bah Pyndap Saibon bad ka group ka jong phi, to ngin ïa don lang biang kum kawei ka ïing ka sem, ngin ïa long rangbah. Sngewbha shim ïa kane kum ka official notice lyngba ki press bad media kaba ngi la pynpoi, ngi la pynkren lyngba kane ka por. Ba phin sngewbha ban shim khia, shim serious lang. To ngin ïa shim serious lang ba ha ka sngi 17 tarik 3 shiteng ngin ïakynduh hangne hapoh ïing jong nga. Sngewbha ban pynlait khnang ka por. Shim ïa kane ka dei ka top most priority. Wan sha kane ka jingïalang. Ngan ym ong ba ka jingwan jong phi ka dei ban pyndem ha nga. Ngan ym ong hi ruh ba ka jingïeh noh ka jong nga kum president ngan pyndem ha khmat jong phi. Hynrei ka long tang kane kawei. Ngi leh, ngin shim ïa kane ka sienjam ka long ban pynim biang ïa la ka jong, ban ai jingkyrmen, ban ai jingshngaiñ ïa ka ri u jaitbynriew jong ngi kaba donkam palat ïa ka jingshngaiñ ha kumne ka por bad ka jingshynrang ïa ki nongwei ki nongar. Ngi la ïohi ka jingkhyllem jong ki building, ngi ïohi ka jingkhyllem jong ki jingkieng, ngi ïohi khyllem ka jingka skul hapoh Patharkhmah mynta ka sngi. Kine ki dei ha ka kyrteng ka skim ka kylla ka scam. Te dei halor kine ki nongrim kaba ngi kum ka KHNAM ngi sngewkhia palat ba ka corruption hangne hapoh state ka la long shaba palat. Dei namar kata ka daw ngi kwah ba na ka liang ka KHNAM ngin ïa pynbeit, ngin ïa shong lang, ngin ïa kynduh lang bad ngin ïa pyrkhat lang, ngin ïa phylliew jingmut kumno ngin ïaid pat nangne shakhmat. Ngan tender ïa ka resignation, kata nga la kren ha ba shai lyngba ka jong phi ki press media sha ki paidbah baroh bad khamtam sha constituency ka jong nga ba ka post kam long ei ha nga. Kaba kongsan hi ka dei kaba ngin ïa trei lang ban pyndep ïa ka jingthmu kaba ngi angnud balei la pynkha ïa ka KHNAM. Te dei halor kata ka nongrim kaba nga sngewkwah pynpaw ha kane ka por ba ha kane ka sngi 27 tarik nga kwah ban kren kaba shai. Wei Bah Pyndap Saibon bad ka group ka jong ki ruh sngewbha shim khia. Namar kane ka dei ka sngi ba khadduh paidbah, nga tip ba phi la ngiah, phi la jlep ban ïa peit ïa kane ka jingkrum kram. Katba ka jaitbynriew jong ngi ka don hapdeng ka jingeh, ngi dang ïakhun para ma ngi. Ngim shym la pynkha ïa ka KHNAM nangta ban ïakhun para ma ngi. Ngi la ïakhun hapoh naduh ka por ba pynkha ïa ka KHNAM haduh mynta. Ngi klet noh ban ïakhun pat shabar. 20 snem ka dap man ha kane 4 tarik ngim shym la ïoh ban rakhe. Nga ngeit skhem ba lada ngi poi sha ka jingïasuk ba shisha naduh dohnud ka mynsiem, ngin sei biang ïa kane ka lama jong ka KHNAM, ngin kyntiew ïa ka, ngin pynher ïa ka shajrong bad kham shajrong, khnang ba kan wanrah biang sa shisien ka jingkyrmen ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga kwah ban kren ba shai pat, khnang ngin ïa shai lang. Bah Pyndap Saibon, nga shim ïa phi kum hynmen, kum u paralok ba ïajan, kum shi para kaba ngin ïa trei lang ïa ka jaitbynriew naduh por ki issue ka KHNAM. To ngin ïa pyrkhat lang. Nga kloi ban tender ïa ka resignation. Hynrei ïa kane ka group kaba la lead ma nga, Kumba nga la pynshai ba nga leit shathie ym dei ban pyrshah ïa phi, hynrei ban form da kaba register da kawei kaba lah ban mih ka KHNAM A ne KHNAM B, hynrei ka wan pat da kumne pat. Nga hap ban pdiang. Nga kwah ban kren ba shai ba hane ka sngi ngan tender ïa ka resignation. Tangba ngin ïa pyrkhat pat ngin tender hano, hano ngan ai kane ka resignation ka jong nga. Namar ïa kane ka office thymmai hapoh ka jingïalam ka jong nga la ithuh ba la don ka record hapoh ECI. Te ngam kwah ban ïakren kumba phi ong ma phi ba ngi kloi ban ïaklet kiei kiei baroh, nga ruh nga kren ba shai ba ngi kloi ban ïaklet kiei kiei baroh. Khnang ba u paidbah un skhem, un shngaiñ. Kumba ngi peit mynta kin don tang ar tylli ki nongrim ha kane ka 2023, kaba ngin leit sha u paidbah, ar tylli ki nongrim, ka pisa bad ka nongrim. Dei namar kata ka daw haba bun bah ki jingtyrwa ki la wan sha nga ban ïaleh da ba bun ki party, ki paralok kiba ïeit. Hynrei nga kwah ban kren ba shai, kane kaba kut ka sngi kaba ngin ïakren ban ïalap shaphang kane ka jingkajia jong ka KHNAM. Bad ngam kwah ban ïaid lyndet na ki para member lane na ka constituency kaba la pynjop ïa nga. Nga kwah ba da ka lynti ba kane lada ka beit ïa ka KHNAM, to ngin ïaid lynti nangne shakhmat ha ka lynti ba dei, ba lada kam beit ruh to ngin ïa pynkhreh. Bad nga kwah ban kren lypa sha ki paidbah ba nga ruh nga la pynkhreh kumno nga dei ban ïaid, kumno nga dei ban shim pat ka rai nangne shakhmat. Te nga kwah ban kren ba shai, shu pynkut ba kane ka tender, ba ngan tender ïa ka resignation, nga la long ba kloi. Ngan tender, tangba ngin ïa pyrkhat lang tu sngi. Kumno Bah Pyndap, lada ngan tender ha phi, namar ba shathie la ithuh ïa ka, la record ïa ka hapoh ECI ïa kane ka group, ïa kane ka new membership kaba la ïalam da ma nga hapoh ECI. Hynrei ngam sngewpher kiei kiei, ngin ïaklet bad ngin tender, ba ngin ïa pyrkhat pat kumno ngin ïaid nangne shakhmat. Namar kata ka daw nga kyrpad jur da kaba sngewrit sngewbha ban wan khnang kane ka sngi. Ngin ïa long kum shipara, ngin ïa long kum shi ïing shi sem. Namar nga ngeit skhem phi ruh phi dang ïeit ka KHNAM, nga ruh nga ïeit ka KHNAM, bad ma ngi ruh ngi dang ïeit ka KHNAM, bad ki paidbah ruh ki dang khmih lynti shibun na ka KHNAM. Te namar kata ka daw sngewbha wan khnang kane ka sngi. Wat nym ai daw ruh kumwei, namar kane ka dei kaba khatduh kaba ngin kren lem bad ki media haba dei ba KHNAM. Namar nga la shim ïa ka rai ban tender ka resignation, te ba ngin ïa pyrkhat lang pat ngin tender ha kano ka dur, hangno pat ngin tender. Te namar kata ka daw nga shim ïa kane ka kabu, kane ka por ban pynkynmaw sa shisien, ngam dei uba rhah bor, ngam dei uba thrang ïa kata ka jinglong nongïalam. Namar ka por ba khlem ïa ka KHNAM ngam shym la ong ai ngan ïalam ma nga, ngan pynneh. Nga kham ong kumta. Kaba ar ruh la jop saw ngut kum ki paralok hapoh ki MDC, lai ngut ki paralok ki ïeh noh. Hynrei nga nang neh. Kata dei 2019, ka wan biang 2014, ngi jop biang saw ngut, lai ngut ki phet biang. Nga neh biang marwei. Te kumno phin ong ba nga rhah bor, nga thrang ban long nongïalam? Hynrei hapoh ka government lada nga leit ban join full fledged kum uwei na pdeng member hapoh ka government, ngan ïoh beit ministership post. Nang lah ministership post ban ïakren ïa kata president post kaba nga nang lut ban la kit ram shibun bah. Nga ngeit skhem ba kane kan dei kaba kut. Nga ngeit skhem ba kane ka sngi phin wan, ngin ïakren bad ngin sngewthuh pat kumno ngin ïaid nangne shakhmat. Te lada phi kyntait ïa kane ka jingkyrpad ka jong ngi, ngi ruh ngi la dep rai, ngi la shim ïa ka rai ba ngin tender ïa resignation. Lada phi wan, ne lada phim poi shane ka jingïalang ruh, ba lada phi poi ruh ngin ïakren pat kumno ngin tender, da kaba ngin ïa burom markylliang, da ka mynsiem kaba khuid, ngin ïa pdiang ïa ka jingai jingmut iwei iwei pat. Ba lada phim ïa poi shane ka jingïalang ruh, paidbah long ba la khreh, ngan tender ka resignation, bad to ngin ïa pynkhreh lang. Bad kiei kiei ka rai kaba ngan rai kan dei kaba bha tam bad kan dei kaba dei tam. Ka mynsiem kam mon ba ngan leit sha kano kano ka party. Hynrei ka por kan poi ïa kaba kan pynbor ruh ïa nga haba nga hap ban mon. Te hynrei kata kam pat don. Te hynrei kaba ar ka long ba ha kata ka sngi kaba shu ban tender ka resignation, ngin ïakren na ba shit ba shai kum ki rangbah, kum ki nongïalam ba shisha, ba kumno ngan tender, hangno ngan tender, bad kumno ngin ïaid shakhmat. Lada ka biang ngan leh kata. Te kaba ar pat ba phi ong ban khot ïa kiwei pat ki para nongïalam, ngan pynkynmaw ïa phi ba kiwei ki party ngim tip ki kha kumno. Hynrei ka KHNAM la kha namar la pun ïa ka 33 tylli ki snem ha ka jingïaid lynti kum ka KSU ban shakri jaitbynriew. Ba la kha ïa ka namar ka daw ba jong ka jaitbynriew. Ïa ka KHNAM kam dei ka markynti jong nga, lane kam dei ka markynti jong Bah Pyndap, lane kam dei ka markynti jong jino, ka dei ka nongkynti kaba ngin ri kynti sha ki lawei bad ki longdien ba ngin ai kynti pat. Te halor kata ba ngin khot, ngi ka KHNAM ngi pynmlien tang da kawei, bad ngi pynkohnguh ïa ki paidbah, ym da kaba ngi tyrwa. Namar kumba long mynta hangne hapoh constituency jong nga khamtam, kiwei pat ki party kiba heh spah ki khot meeting, ki ai 2000, 3000 ïa uwei u briew, ïa kiwei, ïa kawei ka briew, bad ki ai ka unit 30, 40 hajar. Ngam tip ne ki ïoh pisa kane ka dei kaba ki la dep. Nga shu ngeit ba kaei ba ki ïoh ei ki hap ban ai ei. Te bad nga ngeit ruh ba ïa kaei kaba kin hap ban theh ei mynta, lashai kin da jop ne te ba kin tuh kin lute. Paidbah husiar. Ne kin ïoh pisa. Namar nga ong ïa phi, baroh khoit kine ki dak ki shin ba paw hapoh jylla jong ngi khyndiat sngi kam dei ka skim, lem bad ka skim ka kylla ka scam. Te bad nga pynkohnguh tang kane kawei ba ki paidbah lane kita ki para nongïalam hi, lane kiwei kiwei ba kwah wan ban snoh ba khnam, ngin ym leit ban khot, ngin ym leit ban khroh, hynrei kin wan lem bad ka nongrim jong ka khnam. Ngam don ka jingsahnud ïa kata, bad ngam ju ïakynduh hi ruh ïa kata ka presidentship post, hynrei kumba nga pynkynmaw mynne ba ka dei tang na ka daw ba ngan shong jingïaid ïeng ruteng khu. Te hynrei dei namar kata ka daw kumba ka long, shapoh ECI la ithuh bad la record hapoh ka jingïalam jong nga kum president. Hynrei ngam sngew ei kata, hynrei na kata ka daw ngan khot ha kane ka sngi 17 tarik. Ngin ïa ai jingmut lang kein ngan tender hangno. Kumno ngan tender ïa Bah Pyndap. Namar ïa kane ruh nga sngewthuh ba ngi hap ban khot noh immediately ïa ka general election. Te ai ban long ma long mano mano ruh mynne, ngam sngewpher kata, ngim dei ban ïa buh nud lane ban at nud kata. Hynrei ba kongsan duh ka long ba ngi dei ban ïaid pat da ka lynti ban pyndep ïa ka procedure jong ka election, jong ka constitution jong ka party. Lada ka team kaba Bah Pyndap ïalam la ithuh shapoh Election Commission of India. Bad ïa nga te mo ka dei ba ngi ïa kane, ba ngi hap pyndem iwei, hap ban aiti iwei. Te hynrei ngan pynkynmaw biang ba hapoh ECI la ithuh bad la record ïa ka group ka jong ngi, ïa kane ka new membership ka jong ngi. Te namar kata ka daw nga ong phi namar kata ka jingsuk, na ka bynta ba ngi lah pynurlong ka jingthmu jong ka khnam namar 20 snem ngi tang jingduhnong. Ngi leh ma ngi hapoh, ngi kham kha ïa ka khnam ban ïaleh para ma ngi, ngi kham kha ïa ka khnam ban ïaleh ki briew ba nabar kiba thmu ban leh thombor ïa jaitbynriew jong ngi. Te dei halor kata nongrim kaba ngan pynpaw ïa kane, ngin ïakren. Bad ka biang ka jingïakren ngan tender pat ha kaba dei ban ïakren. Ngan tender ïa ka resignation ka jong nga ha kaba dei. Nga mut da ka lynti kein. 3 snem 4 snem ngi khlem ïakynduh. Ngi sa ïakynduh tang ha por election. Tang ïa last minute. Khublei shibun phi pynkynmaw ïa kata. Te nga ngeit ba u paidbah ruh un buh ka jingkylli. To mynta haba ngi kwah ban pynneh ka khnam, ngi dei ban pynkhlaiñ ïa ka khnam. Ngi dei ban sei ki kyrtong. Te hynrei ngi la shah ban pynthut tang ha ka last minute. Te hei ngin ong pat ba ngi pynkhlaiñ ka khnam lane ngi kwah pynneh ka khnam. To kata ruh nga kloi te ban klet ki baroh. Namar kaba ki ong ma da ka ktien nongwei, mo, forgiveness is the willingness for any to initiate. Mo, ngi dei ban maw, ngi dei ban klet, ban ïoh ban shim ka lynti ban sdang. Nga kloi ban leh kata. Kumba ka long. Te u don uwei na pdeng, mo, u paralok, u dei u dkhot jong kawei ka liang jong Bah Pyndap. Hooid, ba nongksiang. Te da ka jingwan jong u shakhmat, u ïakren, u ïakyntu, u ïakylli. Balei phim ïasuk noh namar ngi don jingkyrmen palat ïa ka khnam. Te nga ong balei ngam ïasuk lada i kloi Bah Pyndap. Te i Bah Pyndap ruh kumta, ma i ruh i ong ba da kloi Bah Adelbert. Te dei halor kata nongrim ngi buh i kum u ksiang da ka jingtip lang baroh arliang. Te ngi poi sha kata ka jingïakren. Bad kaba kongsan duh ka long tang kata hi poi sha ka thong. Namar lada ngi poi shong 10, 20 sien, lada ngi poi sha ka thong ka don jingmut, lada ngi shong tang shisien, lada poi noh sha ka thong ruh, kata ka la long ka burom na ka bynta jong ngi lang baroh. Ba ngi ju ïakren hapoh ka khnam ïa ka quantity bad quality, ngi ong ka quantity compare. Namar ngim kwah ban, ngi kwah ba ka khnam jong ngi kan long kaba compare na pdeng kiwei pat. Namar kata ka daw ngi i ba mynta ka don ka quality kiba don bad nga, kiba ïaid ryngkat, kiba ïaineh, wat lada ngam shym la ïoh ban leh ei ei ïa ki ruh. Hynrei ki sngewthuh ba ma ngi lang ngin leh ei ei ïa kata ka jaitbynriew. Te hynrei halor kata ka jingkylli jong phi ka dei kaba dei eh, dei kata ka daw kaba ngi sngewthuh lada ngi poi sha ka jingsngewthuh jingmut, ngin hap ban ïa tie up ban wanrah ïa ka strong regional force. Kaba ngi la ïaid ruh ka jingkren, kaba kam pat long official, ngi la ïaid kata. Te lada ka poi sha kata ka thong, lada ka poi sha kata ka thong ne te ngan nud ban ong ba kan dei ka alternative. Mo? Ka long kum kawei ka ban ai option ïa ki paidbah. Namar pdeng kine ki por ki paidbah ki kulmar ki jingmut. Te nga ngeit skhem hi ba ka khnam lada ki poi sha ka lynti ka jingsuk, kumba ngi la don ruh ka jingpyrkhat bad katto katne kiwei pat ki regional party, bad ngi kum ki party trai ri, ngi la ïakren ba ngin ïa sdang noh da kaba kumno ngin wanrah ïa ka strong regional force. Da u burom ha kren da ba shai, lait noh UDP. Mo? Ngi la ïakren, la ïasdang ban ïakren bad kiwei pat ki regional party. Te ba kane ruh kan wan ban urlong lada ka poi ruh ka khnam sha ka jingsuk. Bad kan dei kawei ka ban ai ïa ka alternative ïa ki paidbah. Hynrei kumba shu ong noh, nga shu don ban ong tang kane, ngi la sdang ka jingkren. Te hynrei nga tharai kan bha na ka liang jong kita kiba initiate ïa kane. Mo, kin kren, kin pynpaw. Te kane ka dei tang ka jingsdang, te kane ka jingsdang ruh ka la long successful hi. Te ngi shu kyrmen ïa kane ka jinglong jong ka khnam mynta. Ba ngi kyrmen ba ka poi sha thong de ka nang itynnad shuh shuh. Ngin ym lah shuh ban ïaid na ka jong. Ma ngi i ba ki dang haba kut nga ong ba dei ki regional party hi ba ai bor ka national party. Te namar kata ka daw lada ngi ïaineh hi kita ki regional party kiba dei ki pure regional mindset. na ka bynta ka jingmyntoi ruh ka national offset. Mo, khlem da compromise pat ïa ka hok ka jong ngi kum ki regional. Mo, te mut kan poi sha thong ba kan dei kawei ka option hangne ka 2023.